Hagani gapor nga kwa bangan ai kublay pi barok hat kiba ju shashkor bat kiba ju snap igani gajing hikai bat kiba ju share shakiway bat kiba duwai na gabanta kani ka program gabangi jule malaka sngi nangay ublay un kurkhui fi finyo la gajong ka bainong no tribe blay un sumari fi na gabasniu barok bat ngangay la da fi burami gaktiin gajong blay finyo yu blay un burami gajing im gajong fi nga kwa ngan peteng biang ini ke jing hikai menta ke sngi kabangan kren halor jong ke ni ke nongrim shapang ke jing koridor jong ke ktien ke jong play bat ke eiga bang kwa ngan kren menta ke sngi nga kwa ngan ai fi khndiat ke jing lamprang khnang bakan no ke jing mentoi fi ba phin sngot ho i ke jing crowd jong ke ktien ke jong trai fi la da phin pulina ke bible phin lap ha ke ktien ke jong play bo play ha ke kitab sam ke lanang ke besispa life opera Kaktiin ke jong play ke kren shayang ni u debit u ruai ke ni ke jing ruai uang ha ke sam ke bisi spotlight pu pra ke khot ke bening kong ke ba ar ngan puli uang ngan aingu dala ke donut baro yeme hakmat ke play ngan ruai ke jing ro yeme ngan mani dem she ke temple ke khot jame ban ngan aingu i ke keteng ke jame namar ke jing le isin ai jame ban namar ke jing shisha jame nga kwa ke ni ke ktien mo pin snga ba uang naba melapen kraw yala ke ktien hakli yala ke keteng baro kata ke dega banga kwa ngan ai kum ke jing lamprang ke ni ke por banga yo ine ke bible ba blay kwa ban kentiu yano ne pen kraw yano ru nrai tang yala ke jong ke ktien kata ke dega banga skau tanat u blay kwa ban pen kraw yanga kwa pen kraw yo no brio blay kwa kentiu yano ke jing long ke jing em ke jong brio ka bening kong tam ka banga yo ine ka bible ba blay u de tho ang ni u debit wang ngai ngo ime try na ba melong blay ba pen kraw ya ga ktien hakli ya ga keteng baro de na ka daw nga kwa nga nong fi ga ni ka por na ka liang ka jong play u yang ban up ban pen dep ka ktien ka jong try ba de na ka daw play kwa i ka ban pha i ka ktien ka jong try ka leng ka perthei pulina ka bible ka kitab sam ka lanong ka basan kitab isaiah ka lanong ka basan busan wang naman kumbo slap uhiyar baga yon na beneng baga mjupal jatay ndreka ay umi ka kendaw baga penteleng ka pensay ka baga ay sembay ho bet bat kapuha babam kumta kan long ka ktien ka bami no naga shintor junga kanam pai sudah nga harikan pendep ya ka baga sngo pa kan roiru haga baga lapa ya ka ngayo iya ni jing shisha baga long kumta tik baga ktien ka chong play la sam da ki briu chong play keleng baru play la stay ki priu ki ba kren ki tin ki chong play de ki hajar snementa bar hadu meta ki sngi dang ya kren ki tin ki chong try bat ngandang ya kren ki tin ki chong play nama ngayo iba ki tin ki chong play ka dei ka ba play ong habau pha ya ka kan roi bet bar ba play u pha ya ka kan long bet bat mdon menu bala ban pendu ya ka ngayo iba ka jing roi ka jing im ki chong priu kam shong he ka jing roi ka shong ka jing ha ka tin ki chong play la da pishame ka tin ki chong play kasong ka jing roi kasong ka jing ka jing kia kasong ka jing job baro aga jing im ka jong brio na makita ka daw pipuli ka kitab sam ka nang ka beningkong ka khot ka beningkong ter tin ka jong play ka ang sup taw brio bom shong ka jaka jing brio ka pop lesingan nam da puli lot igatun rew ang utaw basno ba haga tin ka jong try un say so ulong ko mu u dieng batoro ki wa uban selo so amalaka ayam baslaju uganum tulano makay ka bule kan man bahana ka daw nga kwa nga nong fi ni ka por ba ka tin ka jong play nga shimba ka long ka bakodor nga yo ina ka bible bo play u de kren chai ba umbura minuino like na ka tin ka jong un pendap ila ka jong ka tin un tray bat ka tin ka jong play kan like leng kan roiru ba nga kwa nga nong fi ni ka por la kentai ya ka tin ka jong play de ki bubun ki brio la le ben ka tin ka jong play ba la persha de ki bubun but kat kum ka history nado ba sedang jong ni ka bible hado man ta ka sngi kidan ki brio ki ba la pershang de ki bon sen ya ka ban pendu no ka tin ka jong play na ni ka sla jong ka pertai but don play jong ki ba kran be ki ong ba ka dai tang ka kinja met la ni ka kinja puriskam kaba day tang ka kinja hamsaya ka bam day setia ka ba shisha but bon preng jong ki brio ka la criticizing ni ka tin ka jong play bon preng ki brio ya la pershang ka ban penlong ka tin ka jong play man pen kalai ka ba soitan la pen ki de ki rukom baro ya ka ban weng no ni ka tin ka jong play na ka ni ka pertai renga aingo yo play ba ka tin ka jong play kumba ka bible ka kren shai la pin pulina ka tin ka jong play ni ka shiti petras na sultanat petras bo ko ni ka tin dan puli ka kumba ka long uang kumne na shiti petras ka beningkong
Kalau nang ko bening kong khot ka ba arfu sao. Wang nabagado baro kalong kumu plang bagburam jangka baro ka kumu sentiu plang. Utau plang uyap ringkyang ba utau sentiu uhap no. Kini ka kran Jepang kado ka bamot kibriu baro. Wat la dagi dan agar buram wat la dau briu kren persya iktim ke jang play. Neu briu kren sarong ya ka ba umngai iktim ke jang play. Hare play la da kren chai ni wang kado baro kalong mu plang. Bagka buram jang kado baro kalong kumu sentiu plang. Uplang uniap ringkyang. Baru sentiu unhap no. Ngas ngoburam eu play bu ang ka khot barsan. Henry kata ka ktien ka jang try kan yaisa bam jukut. Tiga ni kalang kaktian ka ba nga yalap babaha hafi ang Petras. Ujisu ang nga gospel ka jong Marcus kalanang ka ba khatlay ka khot ka ba lay puway. Ujisu de kren shay ang nga kaktian. Wang ka beneng ba ka khendaw kin lait no. Hana kaktian changa kinom lait no lano ru. Nakatakadaw. Nakwang nga ang ifiya ka ni kapor. Balay nga yay kren ni kaktian ka jong play but nga niyay sam ka kaktian ka jong play. Nga niyay puli nga niyay juway but nga niyay bisay ka brio ka kaktian ka jong try. Na mga tip mo play with training cut bala ka jong kaktin. Bala na nga kwa mga ni training cut baru play ngam kwa ngan tray ka kam ka jong play shabar na kaktin ka jong play. Nga kwa ngan kren ni kaktin ka jong play malagas ni. Bat nga ni ay kren ka sigibriu baro ki batre ba ki basngap ni kaktin ka jong play. Nga kwa ngan kren ni kaktin ka jong play ban pendap ka ega bo play wong. Bo play kwa ega kaktin ka jong play bagan late ka lang bagan separate ka lang ka partay. Haga bo play unsaf ha ega jing tray ka bakraw sigi jaka ka kaktin ka jong play ka late. Hagani ka pon nga kwa ngan ay fi ko jing hikai. Kabaya day ba kaktin ka jong play na mga niya kina ni gani mentala kantukan ni por. Na mga kwa ba ngan beteng gani ka jing shisha. Magkataka day ka jing korno jong kaktin ka jong play. Ngan ay kateng menta ka sni gani ka jing kren jong hang ni haga jing day ba kaktin ka jong play ngan bu kumni na mga siyam kumni. Ba nga puli gani ka Bible nga lap ba kaktin ka jong play kalang kum ka spa kaday ka treasure kaday ka spa. Kabalaburi. Dahil nagkatagadaw nga kwa ngan panifi na kaniga Bible bagan ay katangin ni kajingkran siya nga matagasni kaspa kabalaburi. Katagaday ka mga kwa ngan kran hapadeng jong fi kaniga jinghikay haginiga WhatsApp message kabadan matagasni. Ngan kran siya pang kaspa kabalaburi. Bat ngan pulifi naga Bible haginiga por pin puli naga gospel ka jong Matthias u Jisu kran ko ka farsi nakalanang ka bakhatlay nakakot ka basaw pusaw sngap ngan puli wang. Pat kahima ki beneng kalong ka jinggan show ya ka balaburi hagalingka ya ka brio ula syam. Bat ula buri ti na ka bakamen ula late no bat ula dino iki baro kat baudan. Bat ula tiet ika tagalingka. Siya nga nong ipigin ika harsi ang nga bau Jisu Ukran. Nakwa nga nong ipi u Jisu habau Ukran ika ni Ukran Japang ka jing buri ka jong blay hagalingka ka bamut hapdeng jong ka ni ka pertay baro ka way ka bangidan. Nakwa nga nito ipi u blay ula buri ika ktiin ka jong blay. Bat yang ni ka ktiin ka jong blay ka bala buri nakwa nga nong ipi u Jisu abu Ukran ika ni wang ka spa ka bala buri ka jinkan show habu ang ka jinkan show haga ktiin kasi haga ktiin English wang ka hidden treasure kataken ka spa ka bala buri but day na katagadaw nga kwa bapin simkya yung ni ka mga nikay fi bakani ka ktiin ka bau Jisu Ukran ang ni Ukran Japang ka hima ka jong blay ka ktiin ka jong blay ka ba u blay Ukran kani ka Bible ka bangi yo bangi haga ktiin ka jangi kadai ka kunja jinkan show kadai ka spa ka ba kraw bani ki spa baro ki bangi laban siyam but nga kwa nga nong ifi kani ka por ba ngani ka ifi ba lana pisngo to ba kani ka ktiin ka jong blay kadai ka spa ka pala buri ngan pani ifi kani ka por kat tu kat ni na kani ka Bible fitim na yam bonsin ngi klempat poin syata ngi klempat sngo to igata but na hangtang i kendo i jing hangtang i syam i problem namar bon pa ki priyo ki shakriyo play but bon pa yang aba de pi ki priyo ki eat yo try ngi eat yo Jesus Christ ngi eat yo play pa play khon bar play men se ko ngi eat pa lat ya ka kam ka jong play re ngi klempat penlong ya kani ka ktin ka jong play bahkan kelalong kata ka hidden treasure lani kata ka spa lani ka jingan show ka balaburi day hantang i syam problem namar yo play pimla pinsnel to nang nuru yo play ubangim yo i na jukuran ka ni barabor ay ngo yo play na ka missionary ki
kibala wan sing ni ri ke jingi menta de spa snam kibala IT la ke jing emba adien jong revival ke ja po Wales but nga kwanga ni toy pi play up and spread igni ke ding jong revival kleng partai but nga aingo you play up long igi priu ke jo begin point sing ri ke jingi but ban pen point igni ke gospel Shagani gariga jingi. Na khwa nga nong ifi wat let nyo banya kata kadega bakraw palat. Bangila yo yagini gaktin kasi. Bangila man puli yagini Bible gakti jingi. But nga khwa nga nong ifi gani spa kaba uplay ula pahapalat ba ula ay shagani gariga jingi. Nga jumudur kan jayu yangi ladangingim yo hagakti jingi gani Bible. Kan jayu yagariga si ba jantia ladangim dan gaktin ka jong play. Nga khwa pin perkhat alol takan nong rim. Dan gibriu gibakran ben yaki missionary dan gibriu bakran ben yakani gaktin ga jomplay kan jayu na daga riga jungi kampat dan ni gaktin ga jomplay ngaperkhat wala gini gisngi be jagum ne shubo la da ngimpat yo yakani ga Bible ngimpat snuto aingo you play bangila yo la da ngimpat yo ngani to ipi ngi dege batang dum ngi dege bampat tip yake ngim dan wat tanga jing tho ngimla setia yake bangin snuto shafang play naman uplay udai ubakin jaman sim ka Bible ka ang uplay udai mensim but kwang ni toy pi pimla pin mudur yo play pimla pin perkhat yo play pimla pin singo to yo play hengi aingo yo play bo play u klembo yangi ga jaka ka bangin poi haga jingdom u play ula ai hangi ga ktien ga jago bana bula ai ga ktien ga jago ga jing em jangi hapo jang ga ktien ga jang play lana people le bahai ga ni ga Bible kada ga spa ka bala buri namar ga ni ga ktien ga jang play kada ga spa ka bangila ngin singo to ya ga jing mayan jing long play ngila ban sngo tho shapang ka jingmayan ka jong play kupa play kon ban play men se ma ko ngila ban sngo tho ye ka jingmayan jong ka jing shakri play ngila ban sngo tho ye ka jingmayan jong ka perthai ka ban sawan but ngani tho ipi kani ka Bible kani ka spa ka balaburi but nga kwa nga nong ifi kani ka por u jisu ang ka gospel ka jong Matthias kala nang ka ba Henry nga kwa pin snap ha ye kani u jisu ang ini kitin ha kala nang ka ba Henry ha ka khat ka ba khat khandai wa what can show ka spa ila dia ka khandaw haga baga bam ka khnyang bat ka sarang bat wong shisho shaka bagi nong tu ki pen pay bagi toro henre pin kan show ka spa ila dia benang haga ba kambam lemni ka khnyang lemni ka sarang shaka bagi nong tu kim pen pay lemni kim la banto nga kwa nga ong fi ni ka por kani ka spa ka bangi lum ni ka khandaw ka spa jong ka jingnang jing start pertai ka spa jong ka jing don pisa tingka ka spa jong ka jing sngo bahabat ka jing pau nambaro kini ki spa ki bau nong tu udang la bantu kani ke spa kani ke bakasarang kadang la ban bam kani ke spa kani ke badang la yo nong tu bon penjat ba bon penpai hendrai uji suam ni wang ka spa ka bakraw palat kadai bangi syami kata ka bangi sngoto syafang blai bana bangi don ni kata ke spa kadai ke spa ka ba unong tu ka ba usutan umla ika bantu bat umla setia ya ka ban rung hanta nga kwangan penifi nga sngoto nan abang krane gani haba fi sngoto ika Bible baga ktien ka jong play ka spa ka bala buri fim tip ngan kli fi ni ka jingli ka spa jong fi ha e bi penlong i spa jong fi na khwang nong fi bon bagi bri perkhat ba spa ne jing nang jing stat ka spa ne jing ka jing kya ho ni ngimla le ni kita baro khat ki de ki bedan ka ma ni ka perthai hane na khwang ni thoi fi la na pi penlong i spa ka pisa jong fi la na pi penlong i spa ka ying sem ka jong fi ngani thoi fi u jisu ang khat ka ba ar po wang na ba ha ka ba ka long ka spa jong fi hang taru ka long ka do jong fi check bai ka ta ka bang kren but dai na ka ta ka daw nga kwa nga nong fi nga por teng ka spa jungi ka dan haki ai but ka do no jungi ka dan hanta la na ka spa jungi ka dai haga pisa ka do no jungi ka na ka pisa la na ka spa jungi ka dai ka buram ka do no jungi ka dai ka buram brio la na ka spa jungi ka dai haki ai haki brio hangno but ngani tu fi la na ka spa jungi ka dai ka ta ka do no jungi ka na hanta na kwa ngan pen bor fi ngan kan tu fi ngan pen shlore fi men dagski I blame tiger don't know Joffy but I do men dagski change the jing em Joffy pen klai go kom per khat Joffy I ba ka spa ka ba blay ula I ngi ka belong ka tien ka jong blay
tongin penlong ini ke spa ke ni ke ketien ke jong play bahkan long ke spa jong aba jofi namala ngi penlong ya ke ketien ke jong play ke spa jong aba jofi u jisu ang hangno haba long ke spa jong pi hang takan long ke do no jofi la ngi penlong ya ke ketien ke jong play ke treasure ke spa jong aba jofi automatically la ne kumtu ke do no jongi kan bet kan biang la ngi penlong ya ke spa ke ketien ke jong play ke do no jongi kan long ha ke ketien ke jong try badai na kita daw nga sngotunat yo debit hadian bula ya ke jing shekri blay hadian bula ya sibun ke jing bakla ke jing em hadian bo nu bri usngot ho ke jing ya nan tiga jong usa ong ke ni ketien ngan chishim khndia ke ketien ke jong u ong ke kitab sam kala nang ko shispa khat khandai la da pin pule na ke khat ke benyo pu arwang ki an ke sintur jome kamot ka ketien ke jong blay ke bo yo sngaw ka khamba ya nga ba ne ka hajar ke ksiar ba ke rupa na ka daw nga kwa agani ke por bangan ong fi u debit ngani thu ipi u khlemwa ega spa u khlemwa ega buram u khlemwa ega aka u debit wang habanga shame ega spa habanga shame ega ktien ge jame ka khamba hayenga bani ke hajar ke ksiar bat ke rupa ai banga bat mafi hoy kam dei ge besuk ega banga kren renga nget ba menta ke sngi kan penlong fi ba pin sngo tho balana pi shim ega ktien ge jam play bakan kelalang ke spa ka bala buri na kwa ngan ong fi u play un ke khui ke jing em ke jam fi phim tip balai ke bible ke ong ye ke ktien ke jam play ke spa ka bala buri na sngo tunat haba ke bible ke kren jepang ke spa ka bala buri fin puli na ke bible fin lap na ke kitab ya ke ni ke bangala puli mentan na ke gospel ke jong Matius ke lanang ke khat lai haba ke puli ke ke farsi ke bo jisu kren ha ke lanang ke khat lai ke khat ke ba sau pu sau haba jisu kren jepang ke spa ka bala buri wa de ke jingi kai wa ka himagi binang kalam ke jingin show ke bala buri ha ke lengka ya ke ba brio haba ula syam ula buri u buri balai buri namar udah sngo tho ba ke ktien ke jong play udah ban sumar udah ban tingkai bahaya ka nama ke de spa ke ne ke buri yang ne ke udah sumar udah pikir bahaya ka bayo ki brio ki pen thot no ki pen wet no ika yo do ika udah kenkor u buri ban udah komno nda haba ula syam ika kabaning kong uburi ngakwa firu na fila syami ketin ke jomblai ri sumareka bat uang kumno ini ketin uang u dia daka bakmen u let no bat u dia ki baro kan baudan baru tere kita lengka ngakwa ngan penuan ini ketin ke jomblai bala na pipoi hadu kata ke jaka ba pi syami ketin blai ke spa ke bala buri pi dino ki baro kan ketin dia ke kran Jepang ba pi knyano ke jing penut kai ke por ke jofi ki pi knyano ega por ke jofia ke pi penlut por ke TV ke mobile pi penlut pi knyano ke por jofia ke jingbun kam jofi ngani tu fi knyano ke por jofia ke pi penlut kai ke por jofi ha ke pi pensep kai ka pi dino igita bar khat ba pin la ye ke ba pin wat ye ke ktien ke jong blai ke bala buri bat la fi le kum ta finyo i pin yo ye ke ktien ke jong blai ke bala ke spa ke bala buri film tip aba ke bible ke kren je ke spa ke bala buri ngasngotna yo salaman buang ha kitab proverb ngan puli ke ne nam ta jongfi uang ke kitab proverb hakala nang ka baar la pin puli kitab proverb nang ka baar na du khat ke bedingkong ukran jong ke jingkor dor jong ke jing start jong ke ktien ke jong blai uang ko kon la men priang iki ktien jong bat kan show iki hukum jong abat me kat ban pendam me la ke skor ke jing start bat pendai ya la ke donot ke jing champang bat la me yam ya wat ke jing snotho bat penjam me la ke ktien ban yo ke jing champang lada me wat ya ka kum ya rupa bat me wat bria ya ka kum ya ka spa kabala buri kum ta temen champang ya jing shaptin you try bat men sham ya ka jing tip yo blay na yo i ke brio ki wat palat agini ki sngi ya ka jing nang jing start agini ke pertai kat adu ba ki knyalot iki baro kat adu ba ki penlut ngayo i ki kme ki padan ki bishim daga lon ya kaman pa ki khon chi ki jingpule ngayo i dan ki kme ki pa ki be khilang dangdum ya kaman shonglang ki khon bane pulikat bane penkrekat ya ki khon dan ki kme ki pa ki be knyalot ya ka por bane ki jingdan jong ki baro na ka benta ka ktien ka ba ki dai ban yo ha ka jing hikai ki school na ka benta ka education hendreng na kwa ngani thui bi balai pimpen chitom lang yala di ha ka ni rukam ba pin shim ba ka
ktien ke jong play ke ne ke khamkor ban ye ne ke jing start perthei ba ke ktien ke jong play ke khamkor ban ne ke jing ba ma ne ke perthei ba ke ktien ke jong play ke khamkor ban ne ke buram ke biyo ne ke perthei nama ke ta dau usalaman ne wang ye ne ke ktien wang lana me wat ye ka kum ye ke rupa ba me wat ye ka kum ye ke spa ka bala buri wal chimot ba pin chupuli ke bible malumala ngam ko bin ji shiming bible sit khot an khot ban puli ktien ke jong play malang sngi tang kendia ngakwa bapin pin shitom ngakwa bapin dielo ike ngakwa bapin snoto baleng ngakran ne nam ta jongfi namanga la kran ni fiba ktien ke jong play ke ne bedan bo ngala kran ni fiba la ngi tuwa ngi don kamen snoto ktien ke jong play ngala kran ni fiba usat tan ko ban to pala ktien ke jong play uto de kai ngana kran kendia ike ne se nam ta jongfi bon sin uto ktien ke jong play ne jing em ke jongi da ka bangi chai to ban pulika upenlap me ngi diki ike pen thai ike do jongi bangi perkhat ban puli ko pan na sa shaming ni ko wai na pi pet tv pim samthia na pi puli ki novels pim samthia na pi play ke bible tang apeng san minute ke khmat jofi kala no bat pim la shu ban yang angta na khwa ngani tu pi na pet ba ka ni ngam dai bale bale ru ka dau paro ka dai ubaman mi min sim baman kini khon ni fi ya ka ba fin kiar na ka ba puli ki tin ke jong blai na mar ubrio ubadan ki tin ke jong blai ke jingim na khwa na fi udai brio bu khrau pala fim tip ngan sa pen i ta gani ke por kumno ke ktien ke jong play ke long ke spa shangan pen fi ke ne spa ke bala buri na snotnat ya u absol pol abu kren jabang ke spa ke bala buri u anga ke ne ke shiti shiki karen ke beningkang lenang ke ba ar ngan puli ne ke khat ke ba henrio snap u ang ne lakum taru ni kran ya ke jing start ya ke jing start apren kita ke bajanai om ye ke jing start jong ke ne ke perthai limne ke jong ke bekhraw batri jong ne ke perthai ka ban sado na ngam kren ni jing start jong ni perthai limne ke jong ki bekhraw batri jong ni perthai kaban sadu na kata ne long clear na bible absol paul udah kren shine ni wang ngam kwa ngan kren jaba ke jing start ka bangadan nama absol paul de brio start udah brio betip lot igi jing pule baro usno tholot igi jiu usno tholot igi himaro utip lot igi an utip lot igi jing tip baro ban uni brio wang ngam kren ya ke jing start jong ni perthai ngam kren igi jing start jong ki brio ki start hendeng kren japang ke jing start ke jong play ke ktien ke jong play wang namar snap ngan puli khat banyaw wang hendeng kren igi jing start ka bari ke jong play ya ka bala buri ka ba play ula thmu menchua girta knangi ke buram jingi ngakwa ngan pni phi ni ktien ngasnotnat bahaba ngakren japang ke spa ka bala buri ngayo i bahaga testament ke berim u David ukran ngayo i ke testament ke berim u Solomon ukran ngayo i ke testament ke berim shibon ke brio ki kren japang ke ktien ke jong play kan no tamenta nda ba jisu wan ukran japang ke parshi jong ke spa ka bala buri but kan no tamenta ngi dan yo men se mako ba also pol wang ne hen rangi kren ke jing start ka bari ke jong play ya ka bala buri ka ba play lo tmul pa men shwa ya kirta knangi ke buram jingi nakata ka daw filap menta ba ba play pen pawi ke ktien ke jong play ka bala ke spa ka bala buri kalong hajrong kalong halor ka ne nongrim ke bekhraw fiti buang kumlo wang ya ka ba mdan lagi bekhraw batri jong ne ke perthai bala itu namar la dakila itu kin amdala sanar pnayo try ke buram fim tip ke por ke brio ki greek ki start people ke por ki jew ha ke por ki bedana po sanhedrin khambo na pleng jogi ki tip lot ke jing start baro khambo ne ke por ki bedana ke himarom ki brio ke start ndai ka bible kong u apostol paul ne wang mdan nagi bekhraw batri jong ne ke perthai ki bala itu ikni ke jing start ikni ke tin ke jong play shapang play kim shimla yo ke jing pen paw ni ke spa ka bala buri na ke daw ki la matla ba kim yo i jisu ba de messiah kim yo i jisu bu de khonjong play ki la peniap no yo ba de na ke daw ke kwang no ngi pi ke por teng teng nda ba ngi ngim sngo tho ikni ke spa ka bala buri teng teng da bangim sngo tho yakni ke jingen show ka balanka ktien ke jong try kadan ke por ka ba bangim sngo tho ke ktien ke job lai teng teng ni pen yap dala di kum ki kristal ni pen yap yak ek ba kan jaman sem ni sanar play ek ba bakla yak ba blay kwa yak ba ngin buram dat ngani tho pi shibon ki brio ki kran pasha shibon ki brio ki kran ben shibon ki brio kim sngo tho namar ba kim shimyo ek jing pen pau yakni spa ka bala buri snap ngan pen shu nu brio ang kumne
Henry kat kumbala tho ki e ba khmat kam shimla yo I ba ka skor kam shimla yo singo ba kim shimla mi ru ga do no breu ki long kita ki e bo bleu la bo la pai kita ki ba e yo nga kwa agni ga por ngan pen shlore fi agni ga por bala na fi e shisha yo bleu la na fi dan shisha ga jing e ke ba shisha yo Jesus Christ la na fi e shisha yo bleu nga kwa ngan ong fi agni ga por ba bleu u kwa ye ga ban pen pau ye ga ta ga spa ka bala buri de tanga gi ba e yo u bleu kwa ban pen pau ye ga spa agi breu ki ban pen shitom ken mau ha ba ong ga spa ka bala buri ka de ga ba fi de pin sno tho ba mdei ba pin shim sok ye ka hene bia ban pen shitom bia ban tuai bia ban wat ye ga jingelam ga jong men sim kho bia ye ga ban pen shitom ye ga ban puli ga tien ga jong blai na mala da fi e chi shayo blai fin lap bo blai un pen pau ye ga spa ka bala buri ha ga jing em ga jingi shangan pen e fi ken bia da ga ne ga por na mangam yo shibun ga por ban kren drong ga ne ngin sabtang ga ne ga jingi kai le si sa ga wai pat ga kinja ga jingi kai jinga ga ba ngan sabtang pat ika kai ga ba ga kwa ngan kren fi ga ne ga por le si banum ba pin sno to ye ga ne ha ga no ga kam ga tien ga jong blai ka kala ga spa yingi ha ga no ga kam ga tien ga jong blai ga long ga treasure yo fi ang hoi nga sno to ba na dai ban puli ga bible yo fi ang ha ga no ga kam nga puli ha ga no ga kam ga kala ga spa shangan pen e fi na ga bible fi tip la da fi puli ga bible la da fi e ga tien ga jong blai la da fi bura me ga tien ga jong blai pin lap ba ka dai ga spa ka ba mla shu ye ga bangin teu ye ka namarka ga jubab jonga ngan bu ne la da fi e ga tien ga jong blai ba fi sumar ga tien ga jong blai fi lap ni ga spa ka ba buri ngan bu ne ga point ne ga por ka ba ni rap fi ngan bu ne u blai un shang ha ga jing em jong brio u badan ga tien ga jong blai u blai na beneng u blai pa blai khon blai men se me khot kin shang how brio u badan ye ga tien ga jong blai shwa mangan puli fi ga nang bagi khot bible ye ga ta ngan kalifi hato pi kwa mano ban shang ga jing em ga jong fi bun sin ka jing em jong brio ga tli khambun sin gi kristan ni dan ga jaka ga ba tli ka jing em jing ga tli ba dai na ga ta ko men sim paman kawan rong ka le na ga bor ka wan ra jing pang ka wan ra jing ku slai ka wan ra ga jing shapten namar ha ga jing em ga jong brio kat kum ga bible ka on ka ga temple ka ga jaka shang but dai nega ta daw khwanga nang fi kum no ga nega ktien ga jong blai ga long spa na mala da fi shim ga ktien ga jong blai u kpa u blai khon ba u blai men sim ko kin wan shong ha ga jing im jong taw brio ha to ka ta kam dai ga treasure ha to ka ta kam dai ga spa ga khraw palan ba u blai na benang blai kpa u blai khon ba u blai men sim ko ki trang palan ban wan shong ga jing im ga jong ha ka jong fi ha to ka ta kala ban long ngan puli fi na ga bible ga ni ga por ka e ga Jesus kren da sngap ha kita ka dei na ga gospel ga jong Yohanes kala nang ka khat saw sngap u Jesus ang ga khat ga ba ar huwai ngan pule yekini ki ar light li ki khat u ang ne uta u badan ki hukum janga ka ba mot ki tien ga jong blai ha ba nga kren nang ne yeki hukum ngam ang yefi yeki sipa hukum ngam kren ni sipa hukum dan gi bri ba pen klan ni ne ki ba ang bau Jesus ang ni dai bandan ni sipa hukum ngakwa ngana yefi klem ang ta ka hukum ga bible ka ba kren pin pulin ga nang ga khat lai ga ba life way ang ka hukum ga ba thamai ka ga hukum ga ba thamai ka hukum ga ba thamai ga dai bangin e parolap kata ga hukum ga ba thamai ka hukum ga ni tu pi ga dai bangin e you tribal blade jingi ga dot not ga bor ba ga jing em jingi baro but hang ta la sidin no hukum baro hede ga ni ga ba Jesus kren ha ga gospel ga jong Yohanes ka nang ga khat saw ga khat ga ba ar huai wa gi ni ten utaw badan ki hukum janga kaman utaw ubadan ya ga ktien ga janga bat uba sumar yaki uta ulang uba iet yanga bat uta uba iet te yanga on iet ye u da uta ukpa janga ngarungan iet ye u bat ngan pen pau ye dia u number 1 la da ubriu u iet ye ktien ga jang blai u blai un iet ye u bat la da u iet ye u blai ngani thu pi u blai un iet ye u da ka jing iet ye u blai pin shame ni gawai nda haba blai u iet au jisu ang ne wang ngaru ngan iet ye u bat
ngan pen pau ya la dehu de ne ta dau nga khwa ga ne thui pi shibon ba ibriu ki kwa ba ne iu blai shibon ba ibriu ki shiu iklumare yo blai do hagini gisngi nga khwa ga no ifikin mau blai unum pen pau ibriu ki bam dan ye ga ktien ga jong blai na ma la da pi yo jisu ha ga buram ga jong la da pim snau tho ga ktien ga jong blai pin mut dori o gi kam per nga khwa ga no ifi la da pi dan ga ktien ga jong blai ka wai ga bang snau nat ga dai un pen pau ya la de au haba pen pau ga mat un pen pau ga ktien ga jong blai pi un pen pau wat ya la ga jong ga jinglang blai ga jong u teng teng ha ga jing im ga jong pi bat ga ta ga de ga spa ga treasure ka ba crow palat bani ga no ga spa ga ni ga patay bat na snot nat bo jisu kran kum ne ga khat ga ba ar fulai snap ngan pulil nang ba khat sa ga khat ba ar fulai wang u jisu le to bo la ang hu la da no u e ya ga bat un sumare ga ktien ga jong ha u pau kpa jong un e yo nga kwa pin singa ba ga ni wang ngin yawan ha ubat ngin yasa bat nak takadaw nga ay kini ko point kumno kaktin ko jong play ka lang ka spa yang nga ba defi namar nda habang idon ka kaktin ko jong play ni sumari kaktin ko jong play mday tang bo play un yangi mday tang bo un pen pawi la di hangi re wang hanne uno ba yang nga ba sumari kaktin nga utaw kpa jong un yo bat nga sngot na bo ang ngin yawan ang ngan marway henry ngin yawan ha u habo ang ngin yawan bat ngin ya sa bat u kani ga ktien ngin hang ne ga kren japang blai pa blai khon bar blai men sim ko kin wan bat kin shong ha ga jing im jong taw brio nga khwa ga nong fi nang no finio kat kata ka spa ga jing im bo blai pa blai khon bar blai men sim ko ki jet ya ga ban shong ha ga jing im jong brio nga khwa ga nong fi dan ga brio ga ni sngi ki ba e palat yo Jesus Christ ande ke bam e ga ktien ga jong blai dan Gabriel giba ek palat ban lek ban syakri ban lek jing sang ban bun kam ban roi ban le wat ki kam prayer meeting giba bon hrai kambon pren Gabriel kem tre setia ya ban ek ek ktien ga jong blai ka jing ek ek ktien ga jong blai de tang ta ka ban penlong fi ba pinyo I bo blai un wan ban shong un penlong ye ga do not jong fi ye ga jing im jong fi ka jaka shong ga jong blai ku pa blai khon ban blai men sim ko na ka ta daw nga kwa ngan kran nga ktien ba ka ktien ga jong blai ka ga spa kabala buri nga khwa ba pin tip ye ga jing shisha bana do menta ga sngi pin lap u brio u badan ni ga ktien ga jong blai u dan yo blai ku pa blai khon ba blai men sim ko na ma pin la pin divide yo blai ku pa blai khon ba blai men sim ko pin la pin divide ye ga ktien ga jong blai no blai u jisu ang wang ha ga gospel ga jong u Yohanes la pin puli wang yini ga ktien binapuli bahana gani ga Bible jisuang mga ngalong uding sawan bat mapigit na pinapuli na giktin jong try wang yagini giktin la da fiyay ne anga da pipuli nang bakhat san ko banyo la da fiyay ne anga magiktin jong agi yay ne afi yaga ege bapiman pinpan tegan long fi pitip na mu jisu tre ban pia la ne ban weng no eladi na giktin ga jong blai jisu de giktin ban ga kwa ngani tu pi la da pi priang yu jisu la pi eat yu Jesus Christ pi hap ban eat yu giktin ga jong blai na ma giktin ga jong blai ga de treasure ka spa ka bala buri ga jing im jong aba jong fi na du menta ga sing an ong fi ga giktin la da fi dan ga giktin ga jong blai la pi shim ga giktin ga jong blai ba ga de ka spa jong ga jing im ga jong fi pin lap unang to unum la ban to pin lap usatan unum la ban wana ga jing im ga jong fi ban usatan num not ban tur show brio badan ga ktien ga jong blai namar ka wai ga jing shisha u jisu krana ne wow ngin ya wan bat ngin ya sa ga jing im jong taw brio u e banut ban tur ga jaka ka ba u jisu shong ka ba min sim jong blai shong u ba blai ku pau shong mdan kso na du job mdan bor jingdom ha ga ni ka pathai mdan jingpang wat ga ni ka corona virus kana mla setiaban kta ga jing im jong brio badan blai ku pau blai khon ba blai min sim ko ha ga jing im ga jong na khwa ngan ong pi ga ni ka por ha to ka ta kam de ga spa ka ba kraw ye ga jing im jong aba japi na ka ta daw na se shim ye ga ni ka kabu ye ga bangan krenjibi na mangala shim ye ga ktien ga jong blai ba ngayo I ba setan unyele kata ban weng ini na kitin ke joblay na madadawla ban weng ini na kitin ke joblay unsha evi bapinle ki kam niam baro kal ki bapile unum ki igata na malbare kam dan jinge dai e baru blay kabang kwa ifimi na gisni gede ngini yang persha ki bol jingdom da kabang shim ke kitin ke joblay sa jisen bat bangi pinle jimon ni pule kani rap yang apa de fi bangi yang ki kristan ki job bat bangi la ban job lo ki e baro blay un ker khoi film mangani ke jingkran ngada net benadu gisngi pin penlong ye gktinu blai
ke treasure, ke hidden treasure, ke spa, ke balaburi. Bat la dangala, ia ka bangan hikai fi, ia ka ni. Bapin ia ke ketien ke job lai, nganut benong, wat mengaruh ngadan ke jing snow kumen. Bangalala, ban le ikita ke kam. Bat ngadanget, ublay unyo buram na ke jing im jong aba jong fi. Ai minta ke singi ublay un ke kui fi. Aba pio snow ini ke jing hikai. Sedang ban nget ke ketien ke job lai. Wat yung nget rumai ke jing itu pau. Wat yung nget rumai ke jing pot snew. Wat yung nget rumai ke jing keren prophecy jono jono. Wat yung nget ke jing penbet jono jono. Wat yung nget ke jing pentien jono jono. Ngakwa fin yang ha ke nangrim ke ketien ke job lai. Lada fidan ke ketien ke job lai. Mdan ke eke eru ke ba pinom sngau tho namaro blay ye kita ki bau ye ha kita un pen paulut eke e baro blay un ker khoi fi hagani ke por bat ngada duai bau blay un pen lang fi ibreu ki ba sngau tho ye ke jinkor dor jong ke tin ke jong blay ko blay shibon ngan duai fi gani ke por ba fin sngau tho hadu kan no ke tin ke jong blay ke dan kama ke jing em ke jong fi ngini duai ku try nga ai ngo eme ba mala penla inga bangan ai ke tu ketien ke jing hikai ke be dei ba ke ketien ke jame ke banga ai ke tengen try ke spa ke bala buri a blebe ek nga de duai ke try nga de snongo palat eme ba me pa ke ketien ke jame shagani ke rigi chingi nga ai ngo eme ken try ba ma ai yo men sem ko o bala ban pen shaingi ba ke puli ke ketien ke jame ai ngo eme ba me sai ke brio ke bala ban yalap ban kren ban hikai ke ketien ke jame ban ai ngo eme ke try na ka benta gini ke brio ke shash koru ye gini ke ketien ke jame ban bara ke shash kor ke try play ke long ke kham krau ban ke klen jang ke lang so mo ang ke ketien ke jame try nga danget a play jonga ha gini ke por ben ki ye gini ke brio baro ke be yo sngo leng ba gini ke message ke bang kren bakin shim kiai ke ketien ke jame bakin long ko mutu brio balap ag leng kai ke to ke spa ke bala buri bo dino ike ai ko try gini ke brio ken sedangi ke ban kenyalo ike baro khai ya ka ban puli ke ketien ke jame ban nget ya ka try nga nget blai do meta ke sngi ngini ai puli ngini ye ke ketien ke jame namangi ko ba men shongdap ag jing em ke jingi ban nga dwai men shongdap ag jing em jingi ke brio ken long ke bakot bakya ken light na ke jing pang na ke jing sitam ken job ag jing em ke jongki bak eke baki le ken man baha ha baki snow baha ha ke ketien ke jame try nga ai lo chime ke buram ke jingo bal ke jingiro ha ke keteng ke jong jisu bana nasret ni duai hallelujah amen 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 blay un khui fi ko blay shibon ngai ku mga ju ong malagas ni duai puli ke ketien ke jong blay bat share ke jinkran ru shegi we pagi parlak jong fi kalong ka jing dan bentalang haga bangi peniar ya ketien ke jong try haga hima ke jong try ke leng ni ke pertai blay un ker khu fi ku blay shibon